Kuli pigi parlok viewers sa sinpan hagani ka video ngan wala biang sepi hagbe di bat ka khobor kata beri ka exam IGNOU di nagliang jong Silva official open tip ba ya gitu ki candidates ki bala dep banto ya ka term and exam jong ubanai June ahjar opsau tikin subha ban download ya ki result dan ki marksheet ki jong pi da ka ba ki ya ling ba ka opsal website jong ka ignou.nic.in but pi sa enter ya u roll number hangne kumbangala pni ha ka ni ka screen te pi sa submit but pin sa yo ya ka marksheet ki jong pi te sngha ban le no ya gani khnang ba pin tip la pi pass name nagamenta ketika term and exam ka ba pi dang sudah banto hau banai June tigum juru nagaliang jong Silva official channel wish pi và congratulations ni gitu ki balale bha hagan ni ka term and exam ola gade jo ka ignore ndei pilale bha bat pilaki ushaprang but nga I mean simru ye gitu ki bom simlala ban pass ya kini ka term and exams jong ka ignore be pidang sudaption ban tho hobnai June te keep it up wan nom du jingkermen persang biang sa chisin nang ba ka jing tmu ka jing trang jung phi kan urlong di lada pidang thamai ha ka video bat ka channel ki jonga subha ban ye share like ba subscribe nak benta ki we ki information ki banang wan hakini ki singi te tangkata hi khublei shibon but sai sin pan yang kia official website jong ga IGNOU ngan sabu hapo ka description box ke jonga but pila ban yan leni pila ban search ya ka result ko jong pi long ba ka ba pi page hapo ka description box ko jonga but sa link ya ka official website but pin sa download ya ka result ko jong pi